ngijutip baro si jing em kumi Kristan bagadkot kabalangkot tama ka Bible kade gadkot ka boong u Jisu yam wala da kamde kata wala da kamde tanggata sinsya kabalangkot tam kedon ru sagwe kintin ka bo pol wong tule kemen berbor hesti penongkong sinong tiasel ni long besan gadkot ka ba kan ru kan nyu dan ngambakla dan rei ke bangi juitip kelum kumi Kristan kade kene gadkot ka bo don haga gospel jong yonis kalong bakat we gadkot ka balai po san ka boong Jisu yam ngitip ye kene gadkot borok si jing em hara ngim smutho ye ka bor jongka ngi ong bakalong ka bakla yo shenrang briew banyam lapan hikai yingi haka dustur jongi mdai tang dustur kasi ke dustur jong khon benreu naga wai ka pateng che ka wai pateng benreu la hikai yo khon benreu daga boong bo shenrang mdai banyam kade ke jinglong jong ka kanthe la hikai ngi ban ngai kumta naga way kapateng menriu sheka way pat kene gamde tangka jaka bo Jisu yam haji shao Jisu yam man gapor kan go way gapor bo poi ha kanong ba Jerusalem ba bo pej ye kanong ba Jerusalem u isnei u dap daga jing sngo sen ai ia ka nomba Jerusalem baru ke Bible ko Jisu yam bodong a pa ka nomba ka ba penyap igino tholpa padi kita borok ko pa apa kat no sin ngakwa ban kedup ipa ku magas er kedup ye lagi khon hare pamon Jisu yam habo pej ika nomba Jerusalem Jisu yam habo dua hekper Getsemani habo perkat sepang ke ban sajai u sepang ke ke bo udai ban yai langba yam de ke jing yam ke bakhra de ke jing yam ke shirkai pi kini kinten Jisu yam kamut basu yam mala uyam de ke jing yam kabade ke jing yam rangbah briew ke jing yam ke bomdon perthesho ke Bible ke betai sepang kumno Jisu duai uyam man bodang don hasla sini ke perthai haga shiti sinong Hebrew kenong pesan kat khot benyo ke betai ko ong ubahagi sngi ke do jong kemot yo Jisu man bodang im bertai man bo duai baru uduai bat ke jingkerpat lemar kata ke jing yam ke basyar khai bat ke jing jau umat hau tau bala ban pelayu na ke jing yap kene khot ke betai Jisu udeu briew bado briew ubadon ya ke jing sngo Jisu dei briew shispa persen lakai uno briew lakai una ke briew baru don ke jing sngo thik ko manga ko mapi udeu shenrang briew ubadon ya ke jinglong
ye gini quality jong kan thai ban yam ki umat pat ke jing yam ki regi quality ki jong kan thai lobi tang namar ba ka de quality jong kan thai ke jinglong jong kan thai kamut ba ka bakla naga banta rangbah briew ban yam haga jing shisha ki umat ki dai ba koridor hakmar blai haga jing shisha ka jing yam ka wanra jing khya don gi banta haga jing imu briew ki ba habo briew yam uyo jing khya hadin bo yam haga Bible bro kawai aduk kitab Genesis aduk kitab jing penpau ki beri ke bakrau jong blai ki dai ki beri ke bayam Jacob upet na layeng ulet segawai ke snong ke beri ke snong trai jong kpa jong upoi ta ka jaka ulap ye kwe ka khna ka thei samla bat nda bo kuli ka pleng ka dei ka briew ko ba dei na ka kur ka jat jong ukpa jong paru dap da jing kemen ka bakhra babul ko ulado ye ka ne ka khna ka bre ka rekha bad ulayam peti belayam kadon ke emotion kadon ke jingsngau ka batrai ha ka don hut jong Jacob ka ba pan kun namar kata ka jing yai dan ti jong ubat ka jing syam ye jing syam yo ka jing im ban se bad ulayam ta ka jing yam ka bakhra iso yam Jacob de beri yam bat hadin bo Jacob pet na layeng pet yap no iso hadin ato ani snem one pi part chelayeng iso lama yu Jacob bat ki kendo lanti ki do Bible ko ki kedo bat ki de yam rangbah briew halanti kamlong ba bakla ban yam lobi Jacob ha ka jinglong temen jo Marsentip bau Joseph ulayap umut bau ulayap syapen yap humrat ka Bible ko Jacob ong ngan lej ulayam bri baru ong ngan lej syala ka jingtep da ka jingyam brio Joseph udah beri bayam ke kelimat ke bau yoi ila ki jonggi hemen baki wan ban thet kau ban thet jingbam dari Egypt hagata ka por Joseph ulalong kubo prime minister jong kari Egypt ubadai hapo jong sem pharo habo yo i yela ki jong ki men baki wan thet jingbam u itho eki beri hemen jo u pet wai briew shelaga kamera ula yam daga jingyam ka bapai donot kamne ke jing kene ke jingyam jong ne ki briew kriu krau ha ka Bible kamne ke jingyam ka boshumul wala de ke jingyam ka pada pai donot shisha but bon sin mdei tang si sin u Joseph uyam bon sin but man bo yam ka Bible ko ong ka don ro ka por wat kinong Egypt ki yo sngo yo Joseph bo yam namar umla kun shu umla set ye katai ka ba shepo baru pelaj lot ye ka bodon shepo bat ka jingyam jong Joseph ka de ka jingyam ka ba shirkai hadin baula pen itho ila de bau dei mau
upha ye lagi himen ban walam pat yo para jong Benjamin hagway pat kapor one of Benjamin bar yo i yelo jong para umla kun yaki umat sepo kadon ke jing kemen kadon ke jing ngosi kadon ke jing kthang kadon ke jing don lut hagata kapor bat kami ki pthei ki umat nagi tolong jong ka donut jong Joseph baru do yelo jong para baru yam pai donut nomor bo kemen don ki umat jing kemen don ki umat jong ke jing pai donut jong ke jing sosi kamlong ke babakla ban yam haba kemen kamlong ke babakla ban yam haba ngosi Jacob uan syari Egypt nari kanan uan man sholang bod Joseph masempo hari Egypt Jacob boleh kenduk Yusuf Pharaoh baru Pharaoh keli Jacob kumno gisngi kisnem jome kila lek no kibala lek no Jacob ong kendet ngaim ngaklem kenjo sya kisni kisnem gerta jongi kpa jonga kila lek no ngaju im siteng na gerta jongi hare nagita ge bang im siteng ro kendet kisngi jong kejing kemen jonga ngayam ada beri bayam haga jing im tim em Hezekiah us Hezekiah do beri bayam ka jai ban riu Israel hari khlau ka de jai ban riu ka bayam saus pa snem kilong murah ri Egypt ki yam hadin ba kilau mi ri Egypt sau pos snem hari khlau ki yam lapoi hari kanan ki yam David beri berkhraw haga Bible David beri jongki umat beri bayam kadon gepor ke bamu ubar Jonathan perlok be i jong ubo i tep men semba ki khlat perlok unto ki khlat lok no namar ke kam ye kam sem jong Saul jong Jonathan kumtak le dai banya khlat lok no Bible ko David uyam bat baro arut ki yam baru David uyam haduk bu umla syo banyam baru David ke jing ped yap syo ne khmat jong Saul mu ubar ki perlo syo ki yam syakhlaw baga Bible ko ki yam haduk bom don umat syo ka jing yam lok e kam dei ka dak jong ke jingtlot ka jing yam haga jing shisha ka dei ka dak jong ke jing khlain la da phila ban permi e ka ba shepo jong pi dei briew u ba khlain ka jing set ye ka jing tlot ye ka jing sngo jing shepo ka dei ka jing tlot ha jing sha don we briew unong tulpa bukra Bible ba kerteng Jeremiah unong tulpa uyo ye ka kerteng como weeping prophet unong ye tulpa yam briew ba yam barbo tho ye ki siti shi kon Israel ka bangi tiap haga Bible ka kitab jong jing ruas sosen uyam artat kadbo tho yegni siti kadbo tho yene kitab kadbo dang tho uyam artat nagi kentin jong Jeremiah ngi sngo bodo briew ubayam Hezekiah do briew bayam ki briew bakhraw haga Bible ki yam ki jau umat Jisu udah beri bayam berapa jauh umat kitab simpen pau ndah bau yoni su yoi ye gitu jing tho pau yoi gini jing i pau bodon hab kadon gene ka kot ka bakli
bala dep sil ha beneng ke bom don bala ban pele ye kata ke cing pendai lah don bala ban pele ke babel ko uyones baru ong ngayam habang ngayoi bom don briew bala ban pele ye kata ke cing pendai lah Paul, Apostol Paul, dia beri bayam, berbajau umat. Ke senran dia beri ke yai lembah, ke jing thang pat ke jing jau umat. Ban yam, kamlong ke papakala. Debit Ukraine ye ke sam ke ba. Ngam ken mau ka no nong la ngam bakla ke dai sispa la phun ye we khot ke pan kong ne ngam ken mau pa. Tuan cu pej yang abakla kene ga udah biru ong mana kendiat ka banawa kitab Sam sepala penyok ong harut jengkiwa Babylon hang ta ngila syong bat ngila yam habang ken mau ye ke sayon kene de ke jingruai Christmas sharilom khasi jantia ha ke jingsha utonong thau do jingruai uklem thau jingruai Christmas haborwai by the river of Babylon. There we sat down, yeah, we wept when we remember Zion. Harut jeng kiwa Babylon hang tang isyong bat ngilayam habang ikan mau kesian. Kam day ke jingruai Christmas. Kadai ke jingruai pai donu jeng ikon Israel. Hakari no way habang ikan mau hila ke jong keri bei jeng ki. Kiyam. Bat kadai ke kitab Sam ke boong. Utau lade Utau benang lek ulek udah yam artat hanai under one pie lembat kisong. Kajing im jengi. Kidon gi kep ki bangi jau umat. Kamlong ke babakla man jau umat. Kedon ke por ke banga ngayam habang kemen. Kedon ke por ke banga yam habang ngosi. Don gi kep ke jing im jong briew. Ki bangi yam kam long ke babakla ban yam kam de ke kam kenthe ban yam kam de ke jinglong jong ke kenthe ban yam ha ke jing shisha boro shinrang briew udon ye ke jinglong jong ke kenthe boro khot wala ro umdon san 4% umdon khandai 4% re udon kartu kane ya boro khot ke jinglong jong ke kenthe But kawai na kita kadai ke jing yam ba ke jing jau umat. Bahaga jing shisha ngi baro ngi wan na ke kentai. Kandai tali ki banai ngi shong po jeng ke kami don gi ba shong shi po banai don gi ba shong nyo pra banai. Tare kelum kandai banai ngi shong ha po jeng ke kami ke badai ke kentai. But ngi sngo sup kenjai hang to ngim tip ngi shong ha po hakpo jong kami ni bam na ke jing bam jong mai ni ring mat pen hermasim na ke jing ring mat pen hermasim jong mai kumno i mai sngo lai sngo si ni sngo kemen kata yengi haga por mangi don hakpo jong kami ngam de psychologist ngam de psychoanalyst ngam de mano ngade tang briew ubah syupule ya ke jinglong ya ke jing im ke jing man jong briew perthai nang nong iwan ha e gidan manta se e ngilai baga thong ke jing anu jinga kalong ban penwan dur yo khon man riu kat bai nang don hani ke perthai bi tana kata ga de ke thong ke jing anu jinga kalong ban don ya ke perthai ke bai itana bangatip Yekini ke katu kat ni. Amde beri populasi pang kini ke. Hari hadin kendai benar pitim dem. Ngimi nak po jong kami.
Kakam ke benungkong tam ke bangile hadin bangi mi ne kepo jungi mai kedai bangi yam ngiyam kita dai kakam ke benungkong tam man lo briew shin rapat kentai ke kelimat ke bagi mi ne kepo jungi mai ngiyam ngim jurke ngiyam baka met jong briew kalong hagata gadur baka met jong ukan respons segi jing ngau jong o lau sngo si ka met jong ukan respons ta lau sngo kemen ka met kan respon kumta Henry nagawe ke pateng segawe ke pateng briew nagawe ke spasnem segawe ke spasnem lahikai yo briew ushin rang briew hamal lagawe pawe ke dustur jong khon briew perthai bagi hikai ushin rang briew banam yam mdei ban yam pitip ne log be haduk mentau senam arajar apoar lada pilih ban pulai statistik ke jinglum jingkhen jong ki briew jong ka WHO na ki briew ki ba shem yala ga jong ga jing im hapadeng gi kenthe bat shenrang ki dei gi shenrang ki ba yap khambon da ga suicide da ga jing shim hi la ga jing im la ga dei shino yap la ga dei hau talai pasi la ga dei kano no dur u shenrang briew udah ba yap khambon da ga suicide balai ki shenrang briew ki yap da ga suicide ha perthai tang ha India khamduna nagi shilak i briew kalong khat sao la khat we khat sao ki shenrang khat we kan thei tang hang ta he kham ya jan ha ga jing sha ka ret ka jing per ka he pha bon ba yap u shenrang ha ga ri ka perthai bro ha ga ri jong ka perthai bro ka we ki ba yap da ka ba shimila ka jong ka jing em de bon ki de shenrang bala da pilai ban wat ban tuat ila ka wat ila ka ban lej wat ye ka daw ngatip ka tu ka ni ye ka daw na ka tirung blay na duk ke periden bat ka poi wat hadu ha kari kasi jain tia jungi ke culture jungi kumu kasi kadai ke jo ngila hikai yu shenrang banom don jing sngo ke culture jong khon man riu am dei tang khosi kadai jong khon man riu borok hoi la hikai yu shenrang bau un yo roj yela ka jing sngo dei ban pen pau per thei la ka jing sngo dei ban pen i la ka jong ka jing sngo dei ban pen i ngakan mau sa ya ka jing thu khana jangi wei ipa i parat jangi don chu per thei la khlak la slem akan mau ba iya thok khana kum ni i ong ngi shenrang ngim dei ban pen i yela ka jing i jungi segi khon khti jungi ngi dei ban pen i wong ngi i kenya ki tang ba ngim dei ban pen i
But ita ipapun jengi, iparat jengi, ipendon kami ke kentin, kabanga, kabanek kum kadak haumau. Haga donut jenga. Bayong ushenrang. Habo keren Jepang ke jingi day bat ke kurim bat ke tengah ke lok. Ong ushenrang, ong ngam jupan ma. Lada don menu orang ngapan ma upudon kami ketin ong kumne. Ngam pan ma ong nga lada ngahapan pan ma nga day uba chak sao. Kabumut kumne ushenrang ban pan ma kare ka kam jong kan thai. Ngi baro ngi khlemi sngau kumta le se ma phi basngap phim sngam ta hare don ki briew ki ba shanong kendong ki bom juyam ki ba karukom perkhat jong ki kalong hadu ta pot lada ki pan map kamut ki snow ba kilong kum giksau lada ki her lada ki dem lada ki her kerdan ban pan map yala ka jong ka kurim kilong giksau ngam tip syasor kilong kumno ki brihani ke juk menta hari don dang don shibon ki briew ki shenrang briew ki kpa jong ka yi ki ba perkhat lada nga ong yi khon I love you. Lada nga ong ye ke kurim I love you. Sngau jam dao, sngau kom, sngau long kan thei ha. Dan shibon ki briew ki bom ju ong. Dan shibon ki shenrang briew ki tengah ki bom ong ye laga tengah. Nga ipi. I'm sorry. Ngala pakala hang ne hang tai ngala ale kita ngaslem. Ngaslem man I'm sorry. Dan shibon ki briew shenrang briew ki bom penlap penon kami ni ki language. I'm sorry, I love you, I care for you. Bat kum da ter kisngo kilong kumba chak sao. Kisngo po lada ki padon kami gini ki jinglong jangga kenthe. Namar ngem ju pandon kami ni ki jinglong ki bangiyo pateng ni ki kemi jangi nei mei jangi. Ngi suppress yala ka jings ngau sipo ban ngi ong man don't cry ngi pedon kami ni kitin man don't cry ki shenrang kim juyam bat kalangam sipo jong ka jimut berkhat jingi bangi mot kumta ngi ki shenrang ki dai bru khlan ban yam ka dai ka kam jong kan thai sngole rai man yam la don mono yai lobi kam long ka bakla man yam haga jinsha malaga wei pagoi ga jinglong jong i mei ngi yo pateng ye ga jinglong jong i namar khandai bana ngi shong khpo jong i mei pat ngi yo lut ye to ki quality jong i mei jong i ka emotion ngi don emotion a jisha ngi don jinsngo haba ngi do e ngi don jinsngo hoi ngi la ban khlan han heng tai khandiat ye ga kan thai hare ngimla ban len bangi don jinsngo bangi don jing i bangi ngi don lut yekine ka jing i kadai ka language jong ka kanthai ka jing map kadai ka language kadai ka quality kadai ka feminine quality ngapun kam nek tin phareng yenam ta to gi bakam ki basong tho phareng love ka jing i kadai ka quality ka bolong ki jong ka kanthai ka jing map kajing kedup ngimi ngi shong khandai bana kpo chi me wat hadin me ngimi idai mei ba kedup nongkong ngi i ba thum nongkong ngi pat ngi di nongkong yei buñ nei mei ngi di buñ nongkong nei mei bat ka don ke emotion ka bala ngam shagani ka met jungi bar khoi kata ka jingsno ka attachment ka jing ka bang ka jabing beriu kam la batai kata ka jingsno ye kata ka attachment ka jing i hapdeng ukhon bat ka kemi
ka bawat ukpa sung thok sung thau ke gani ladau kpa uja na yeng mlele handele ga kimi ka ja na yeng kham tam ha ga dustur jing khasi lobe ngin shu ya yai rumah ngin sngop kenja ladai mem don ipai la ban lej ban sa sta ladai mem don ngin sngop thli kata dai ka dustur ho khasi haji shani de subject ke bakrau ka bangan sekren lenter hak be debat ke dustur jengi nang ne ngin sedang bat ngin se pece e kan lamingi ba ka jing ang no junga kalong bandon ye ka culture ka ba itanat ha ka perthai bandon ye ka imlang sa lang ka ba itanat perthai ban bo yo briew shendrang briew hani ke jaka ban bo e de kan the ta ke jaka sngap ka kan the ro ka don ye ke jinglong jong kpa jong ka namar ka snam usumbai ke dei no pa re ka tu ka jing im ka jing e ka love ka affection boro khoi ka tu attachment ka bang don ka khlan ke joi mai namar khandai banangi shong hai mai hadin ga taro shi sneme e idon hapne imei oi ngila bandan pene ipa ngila bandan tamba phis nga tho ye ga bang khren ki rangbah briew nga tho ikani nagata ga daw wat jubure yela ke jinglong ye kini ki feminine quality ye kini ki jinglong ki badon hai mei jangi kabala shong ha ga jimu ji berkat jangi imdei ban bure chepo imdei ban set chepo pitim nem lobe habangi set chepo kan sa pedung sisin ke sengi bat nda baga pthai kami ka poje ke ge bom so tanat ban na tanga daw ngidon ye ke statistic ha ga perthai ki ba yap da ka ba shim ye la ke jing em ke de shenrang balai kalau kumta ngin sapej ha ga pat ke video balai ke ja kumne ngimla ban leiklet kumno la pensan pen hengi hakano ka dustur la pensan pen hengi hakano ka banta jong ka perthai la pensan pen hengi ngimla ban leiklet ikne ke balai ka long kumni balai ushen rang di kiat habo u mat ege jing e balai ke kenthe ke khlem di kiat haba ga mat jing e kine gi jing per ki long kumni namar ka don ka daw ngin si pej ye ki daw nang ne shikmat ka khubor hani ka por kade kamlong babakla namataw rangbah briew banyam philong light loj banyam ka don ka jing itanat haki umat ka don ka jing itanat haka jiyam ka don ka beauty haki umat lobe ka don ka jing khya haki umat philong light loj banyam phimde ban sngo guilty phimde ban sngo saram phimde ban sngo kenthe banyam kamlong ke babakla bandon ini ke jinglong pelaj ye ke pidon cepo la long ke bala philej ye slok baru pastor ye tho ke jing sngo le slok bat uperlok chong phi ba phila ban senya le slok sha ye slok hagi doktor hagi bri ki ba hagi expert ki ba ya dei bat ka to jing e jang phi la da dei ye phi ban the ik umar jang phi the maju yaman ke por hagi jing duai maju yam maju jau mat tim em habau briew jau mat kadon ke ka ba penlong yo tu briew pan yang pan long kum tu bat man ubriu ba jau mat udah briew uba itenat kadon ke jing itenat lobe haga tu ga khlimat haga tu ga
hagadu ga khlimat ka ba philong kum to phisngo namar man haba unono briew haba leche ga jaka ka ba long marwe usngo ulong kum to baru don yu to ga jing sngo bat ka wan ga to ga jing sngo ka shuto ki umat na ki ngap chong o bat usngo tho kamut ayu ke to ke khlimat hau ke ke bapulong u ban yam kum to usngo tho tang mo pi sngo tho tang ma pi haba pi kwa ban yam pi kwa ban le sheki jaka ke belong jar jar na ga ta ga da wat ju nyeu ben yiki umat wat ju nyeu ben yiki jing yam la pi kwa ban yam namar ba sho i yu blai le ne ba namar ba pi tip ba blai i pi la ban yam pada yam kat ba pi kwa you are free to cry pilong ba lai loi ban yam